Kinongelam ke Synjuk ke Rangbah Shnong ke Bhoi distrik. Mentah ke singi ke Karpra tarik benai Jemang Arhajar Arfuar. Kilalep ini kendu yuba Jambor War, Executive Member in Charge Ketanat Iaka, Administration jangka Khas Hills Autonomous Council. Naga bentah ban pensengau ia ke Jing bom sengau Hab, bar ke Jing Pyrshah ia ke Hukum jangka Hima Mylliem, Haba di bakar Hukum ia ki no objection certificate, lani ki NOC syaki kam khayi bapher kiba Pyrshang ban bo hagi jaka jangki Shnong hari Bhoi kibadang hab hopo ke Hima Mylliem. Kita ikin ngilam jangka Synjuk kilapan pau ia ke Jing Pyrshah ia ke Hima Mylliem kadai hadien bana ke Hima Mylliem kala Hukum ia ke Rangbah Shnong jangki Shnong hari Bhoi kibadang hab hopo ke Hima Mylliem balada don kiba thumu ban pli lani ban sengkam hagi Shnong badang hab hopo ke Hima kum ke Jing bo ia ke guest house ke resort petrol pump wine store bat kibai de kijat kam kidai ban yo shwa ya kenusi na ka Hima kaba kat kum balapan pau de kita kinang ilam ke Synjuk haba kren skilap thai bor kila ban ong ba kani ke jingle jong ka Hima Mylliem kolong kum ke jingkni no ya ka bor ba de ke ikhtiar jong ki darbar Shnong kaba nakaliang jong ki kimla ban pediang setia ya kani ka Hukum jong ka Hima ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong ri Bhoi Iwan ban ya kendu yau PM insat jong ka Iaka alor ka notification ka open meet do si Mylliem kala batha yang ki Rangbah Shnong bang Iadei ban sim ya ka NOC Mylliem nadang ikwa ban seng ya ki guest house segregation building nanta ka hotel resort petrol pump vehicle showroom wine store kini baro kidang bon ki bangi ladang kwa ban seng ki kena samlai kwa ban seng kam la jong ya ban di sim ya ka si nau si di tika points ka bangi wani kendu ta sngi ban pau kini golong ba nagalang jong i Rangbah Shnong ni Pyrshah jur ya kini ki jukta musim ni markum no si Mylliem muntep kai ke jing wet kai ke jing Iadei jong di jaka ki puta atu ki Shnong ki kwa ang kilong favor na am ban seng ya ki wine store subuh la dade ya ki wine store ki Shnong ki Pyrshah Jalda don ki Jing Iadei si Mylliem tu si Mylliem direct ula ban ai ka NOC. Tekan dia ka along ki Jing Uroj ya ka hok jongi ki dor Pyrshah. Baru sekatang i ong ka government ki tu seluruh rengi ban tentu. Ya ka bor jong ki Rangbah Shnong kat ba. Wat ki ni ka bagi don mentaru si Mylliem umut ban sim bor jongi ki Pyrshah. Ni nagaliang jongi ki Rangbah Shnong ilawan yang penduk Iaka in charge. Bat mila submit iu ya ka memorandum bangi Pyrshah jor ikane bat kan long kum bajulong ba ya ki jaka gi putai kino ki para samla gi pung samla apo Shnong hi Rangbah Shnong utip khamba tarmut ba ka dehok hi Rangbah Shnong bu nai ya ki NOC ya kino ki kwa kan sang kan majong nim kwa ba kata ka bor jong ki Rangbah Shnong bat ka bor jong ki Hima Mylliem kan itengko nama teng lada isu NOC u Hima Rangbah Shnong ompriang kemut kan don ke Jing itengko apa kini arti di bawah tak kejin kwa ka Jing kolong baginya stuk jumur hakan do kandong rim bat kham tam lele la don ki samla khasi ki jongi ba hapo Shnong la jong ki kwa ban sengkam seng jam ki hap pandai wat NOC na du sim Hima Mylliem tikani kan bu jongi ki samla ki jongi ki bayang ha ki jongi kijat ti hoi la de pan ki wi ki ba kham he ki business mo kala mulung ki showroom bat ki wi ki hotel ba kumni kumtai ka ba lawan seng di kibar jelai katang ngimdon ji kran namar ba naga district council tu kidon kam banyo ya ka trading license ba kumta ter tan rei haka bidi pakani ka point hi ka bana kaliang jong usim Mylliem ula issue ya ka hukum ba baro kirang ba Shnong ki bahap po ka Hima Mylliem kidei banyo ya ka NOC na ka Hima dengi Pyrshah jur bat dalil nginom pediang tat adu bagi nela banya sengutu bat ya tat adu bingla wi penbek ja kumai pat tengah ya kani nginang up ya ka jubab na UEM in charge Jokanika Iaka administration and District Council.